paralog ka video jong ki sipai Balochistan ka la sapriang state bha haki social media menta ka India ka Sngap comment bha ban yo I ya ka video ngan sai thu ip ya ka e ka badon ha ka video hadin kumta Sngap bha page ka video hadu ka bakut bat share ya ka video na ka video ka bal sapriang haki social media ngi Sngap thu ba ka Balochistan ka long ka ba ya ine bha bat ka India ka India ka komen bha ban yo I ya ke ka ba ka Balochistan kala le ya ka Pakistan ka Balochistan kala Siat bat thei ki Tiar jong ki Trok ka ri Pakistan balai ka Balochistan kala komne balai ki Siat ya ki Shaka ki Trok jong ka Pakistan ngan sai thu ip haden ya kane daki hajar ngut ki ba ka Balochistan ki mi sha surok bat ya ki Pyrshah ya ka Pakistan kumta ka Balochistan ru kala bu lut Ïaki bor jongka ban ya rap ya ki India bat penjot ya ke ri Pakistan habyo I ya ke rukom ba ka Balochistan kala ya rap ya ki India kala ban long bagi don ya ke jiade ka berim ka bajeliu ba bat bun ki bru jong ka Balochistan ki kren bej bagi don rengkat bat ka India bat ni kwa ya ke jingjot jong ke ri Pakistan Hagna ka video ka bala sa priyang bha na Balochistan layo I ba ki sipai ka Balochistan ki Siat ya ki Trok ki ba ka Pakistan ka pendon kam Pyrshah ya ka ri India ki don ki blu ki ba keno ba ki ne ki Trok ki la ban don ki mar bam ne ki Tiar Ïaleh ki ba ka Pakistan kan pendon kam Pyrshah ya ka India bat ki blu ki keno susu ba ki no ki mar ki ba don hapo ki ne ki Trok la shim na ka benta ban pendon kam da ki sipai Pakistan Handre ki sipai jong ka Balochistan kila kem ya gine ki Trok jong ka Pakistan halanti bat kila Siat ya ki bat ponchar sendon ya ki Shaka jong gine ki Trok jong ka Pakistan ka basngau tenar ka long ba ki sipai Pakistan kim la bania ya gine ki Trok da ka basuk naga jaka ki Balochistan ki nong Balochistan kila pansangya ya gine ki Trok Pakistan bat kila Siat ya ki Shaka jong gine ki Trok ki sipai Baloch Liberation Army kila itu ba kila Khang ya ke Surakota Karachi Highway Kenang bayan la man persengya ya ki kali ki Trok ki bawan rakmar nag benta ban pendon kam ke Pakistan ban Pyrshah ya ke ri India Kisipai Baloch Liberation Army kalong ba kila peniyap ya officer bareng ba bha jong ke tenat sentiat jong ke Pakistan ISI balai ka Balochistan kaya rap ya ke India ngan sai tu ip ha ka video ka ban wan Sngap bha like but share ya kana ka video khule shibun